Ya kaniga kong latip kum ka Anisha pala jukhot ya ka hapo kiransan sosial media kum ha Instagram bat ka badai ka basyong basa sya Bangalore bat ka dei ka khasi bat kum ta kalangat ha ka apot sep singi bat kawai ka sing napo jela ka jongi kata ka dei ka sing hitu kala ai persya FIR ya kaniga kong namar ki cingkran ka jongka kilong ki bakta ya ke imlang ka salang ki pamla ban mudur bat ki cingpos ki jongka kumpa piu i hakine kidur bat ki dar ki bangim la ban pediang bat kumta nakalyang ka seng kala kentu ya kani ka kong bat ya ki polis paki dei ban kem mardor ya kani bat kum juru ki dei ban khang sisendon ya ka account di Instagram. Layo, UKSU ulah propose ya, hendak propose ya, ngam don dawi. Bat nagaliang jong kaseng kala kentu ya kikimi kikpa jong gane kakong baki dei ban sneng ban ong ban kraw ya ka kenang bakano milin siu ban le ya kum kini kijak kitin lane ban post ya kidur hapo ki sosial media namar bayo kan wanlam sya ka jingma bat ka jing wan bu ujor jungi bat kerkom keren jong ka yaki pulet nadu ki kena ya kena seng ma kena seng balang ye nadu ki SU nadu ki SB nadu ki pulet nadu ki seng balang ye ilong kami ru kala keren di kentien ki popo ma ha ka jingkran jong gane ka kong ka dod ka jingta namar sya ka imlang ka salang bat kum juru ya ki seng kala beng bat kala ong haki bunjat ki rukom kran ka jongka bat kum juru ya ki pulis ka bakala ong bat ya ki kentin ki pomla ban pediang hang ne ngin yo sngo ya kani ka jingkran ka jongi bat ka ba ngimla syu ban betul Kamadyon, what kiseng long kami anak hipok badyon, what KSU anak hipok badyon ki, what kami yang kami se, kami. Kumta nakaliang ka jongi ngim kwa ba kum kani kalong bat kan jab yang hadin habut bat kumta ni kwa ban kentu ya kitu ki badon syari nongwei bat syabar jong ka jela pim dei ban snyo sarong bat pim dei ban snyo meng Henry Dori kendong ya ka tin ka telik bat karukom ka imlang ka salang bat kumbangi juong pakari khasi jengkia ka jungi ka dei kari ka balakir kuda kiblei bat kari ka batip priu tiplei kumta hangi ka dei bandon bat ya kum kini ngidei ban pendujat sisendon ya kum kini kijat priu tin kumta tang kumta kublei sibun kublei ya pi iwe pa iwe ki bapi bat ki basngam ya kanika video ya tang kini dikintin kublei sibun ya pi paro bat ngakerpat ya pi pakam tam ya ka channel ka junga ka padang rit sing ban share bat ban like ya kanika video kenang ba ki we kindup yo i bat kindup yo sing tang kini dikintin saji sin biang kublei sibun